Halor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Manus nam daki lakbon ki bakwa penpinda ke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kalapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kot bat ki e-materials kin don ru ki mock test ban Pynshai pi na kabenda ka NEET. Kakasi Students Union Southwest Border Circle hapo ka Jialam Usamla Kamper Potmi Vice President bat Usamla Wanlam El Gadaw haringkat ka Jingsen Ranlang ki Nongyalam na ka District Bakantop yo Usamla Hami Wan Penhun Ringklem Charity Suja Shwari Ringklem bat ha ka Jingdon ringkat Usamla Pynshai Kupar M Dakar Publicity Secretary KSU Central Executive Council Menta kasi kalay kandu yo Deputy Chief Executive Member uba Laski Rembai bat layor ubani keren bat u Executive Member bapet ya ka ilaka Rembai uba Moonlight Pariat ha office jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ban Aiti ya ka Memorandum Jingdawa Pynshai Halor ka Jingbym pat ay sanat yo Waheh Shnong bala sya jie daw pat ba jong ka Shnong huray bat ban ya keren ya ki benta ki bayday bat kanika kam Namar ka Jingbym don jong u Chief Executive Member ha ka office ka Union Kalaiti ya ka Memorandum show Deputy CEM ha ka Jingdon ringkat u Executive Member badai pej ya ka ilaka Rembai ha ka Jialang ka Union Kalapenpau ya ka Jingso khia jong ki pajba nongshong Shnong huroi Halor ka Jingslam ban a Jing itu bat pan ai sanat dia Waheh Shnong balasha jet pajba ka bala wanra ya ka Jing e bat ka Jingbym shai ha pedang ki pajba nongshong Shnong ha ka jiakran bat u Deputy CEM bat u Executive Member kila pentikna ya ka Union baka Council kan shimkhia ya ka nikamat bat kan pejbenia ya ki Jingdawa bat ki Jingsokhia balabo ha ka Memorandum kila penpauru baka Council kan le ya ka badan kam katkum ka an bat ha ka Jingmento jong ki pajba nongshong Shnong huroi Kakasi Students Union Southwest Border Circle ka khmilinti ya ka jubab ka Pynshai Halor ka Memorandum bala Aiti bat ka Aipor Shiposngi ya ka Giant Hills Autonomous District Council ban pejbinia bat shem ya ki senjam ki badon kam Halor ka nikaman ka KSU kadon ka Jingkerman bat ka Jingshania baka Council kan pendep ya ki kamram bat ki Jingker khle kat kum ka an bat ka bor bala penkop hapo ka 6 schedule jong ka riti senchar ka ri India kanang ban penbet ya kanika kam ha ka Jingmento jong ki pajba Shnong huroi ka Union ka ngej baka Council kum ka bor badai pej ya ka senchar Shnong bat ka Jingtrekam jong ki Shnong hapo ka jalla kan shim ya ki rai ki badon kam kanang ban pentikna ba ki pajba nongshong Shnong huroi kin yo ya ki hok bat ki Jingsakri pajba ki badai hok ban yo Kakasi Students Union Southwest Border Circle ringkat bat ki pajba nongshong Shnong huroi kin nang beteng ban budin ya kanikaman bat ki khmilinti baka Council kan shem ya ki senjam ki babiang hapo kapor balabo kanang ban wanra ya ka Jingyo Jingyada ya ka hok ka senchar pajba bat ka Jingmento jong ki pajba nongshong Shnong huroi Pidan dukan marbam ndai compare la ka barid ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jong ki pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jingshania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei Kamde ka ba ba pinyo ka license pila ba na apply ka online link ba ka website foscas.fssai.gov.in da ka ba pihap pan upload ru ikot kisla badan kam kat kum ka judging kam jong pi pila ru banyak kendo iki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ka district medical and health officer habaro ke district ke badan ha Meghalaya Leit no tang ha East Khasi Hills pila ban let bet chak office terekam jongki ka Commissionerate of Food Safety ke badan Halor la chumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga Commissionerate of Food Safety Government of Meghalaya bat bala kershan daga Food Safety and Standards Authority of India